Kasenjuk Nongsynshar kabriu nyautrap ringkat UCM ka KHDC kila Dawa na gibor sarkar ban pej bakito ki bawan phai na barjala la kilong ki samla pule ne ki batrai ki de ban long bai thik tang ki Nongsynshar jong ka Meghalaya baria kani de ban pej ling ba ki epic ka bade jong ka Meghalaya yakni lai thodo CEM bati tas khan habai krar ki nong thok bor hadin ka jekandu bar ki bor sarkar jala ha ka khat san tarik ujemmang 8000 arpho Dena kalian ke jongki klik Nongsynshar baru bagi jingelang mana yang bagi dia ben personal ke sarkar ba katu ke jingong ba dalawan ban syong bet hayen ban lani ban le kata ke home quarantine ke jingong na kalian ke jongi kumka jinge kendu mana ni semua ban aji bagi sarkar bahkan pensiun ya ki dor bersnong ya ki snong ba kitu ki bala ban le ya ki institutional quarantine deban pensiun lagi. Kata kali kajing pensiun nak kalian jom baru ki klik Nongsynshar mana, bat ni semua tenak babun klik kisnong kita bersnong kita ada sim lagi di bentar, kita ada penbiang na dong sedong haki school, ada haki community hall, lani haki nu cakap kita kerpang agaban bu, kini kita bahaya asam, kini kita perlu untuk kita bawa naba. Kata kebalong ke masuk tenak, kini kita bawa mentah kumbak praja, kita bela register bagi sarkar. Kiban wan menta syak state ke joni haki caka ki bokero pe ke state ki dei ban tikna pa ki dei ki Nongsynshar jo ke state Meghalaya bat ban penti kena ya kata ki dei ban don ya ka epic ka ba dei na po Meghalaya ke sarkar kam dei ban entertain ya ki nu ki beliau ki ase ki bala ban sukam bagi dei ki ban po selong le ne ban na Meghalaya bakin wan ban register ya nadi ban ong bagi wan khai Nongsynshar le dong lada kim don ya ka epic banan ni dan kalian sarkar lah penti kena ya kata ki ong bangi labu atau portal dan ni haka online ke jungki ba kin penti kena ba ka epic ru le ban submit lang haka por ba register Ulai thur bahag jekandu baki bor sarkar ka senjuk ki Nongsynshar shnong ka kentu ye ka sarkar ban pleno ki yoki hat hage jaka nongkandong ringkat baki jing batha ki ba perking bha ki bai pat ki mat blai kran ki long halor ka jing bon palat ki brio ki bayang lan ha ba sai pisa na ki bang nang ta ka jing pe nya ki yode lang ki bala pli ha ki jaka rut sor bat ki bai ki de ki jaka Kasenjuk ki Nongsynshar shnong kabriu hinyo trap kalapan pau ka jing bom sko ya hab ya ka jing batha ki bor sarkar lingba ka tanat supply babaro ki dukan kan hab register bat ka sarkar khnang man pin be ya ka thau ka wo nakaliang CEM bati tas khan ulai tho ba kasenjuk ha ka jelang bat ka district council kalakan tu ya ka sarkar ban sange shwai ka ne namar ba ki pai ba ki dang kul mar ka jing pang COVID-19